coordination with the state agencies. Lala Biang Biang Iaka border kabadan ha Kalaichar ka Southwest Garo Hills District Meghalaya, but ka Balai Mari ha Kurigram District ka Bangladesh nen kesngi hadian belas angin palat chisnem namar ka klam COVID-19 ha ringkat ke jingdon ringkat ki bor penyak district na baro artli kiri. Lakhang Iaka border na do u ber 8,000 arpo namar ka jingdon ka klam COVID-19, but la Biang ha ukalaling kot 8,000 arpoe. Hindray lahaban khang biang sa sisi na marga jingwan ka klam ha ka wat ka baar. Ha kani ka Jingplie biang ya ka hat ki board penyat na kaliang ka India belami khmat da ka AVD Shira Additional Deputy Commissioner Ampati ringkat bat ka kinhon ki he penyat district bat ki board pulin. Halor ka Jingplie ka hat border ki nong snong ki thai kap board ki da skokemen namar menta ha ka bakila la bane khai biang hadin pon teli ki benai bat ban yo ka la bat kamai ka ji haswa ka jingle ekmen Christmas. So it's been a privilege for us to come and get all this border hut reopened today, and I think from now onwards we look forward to, like befitting the transaction from both sides, from both countries.